Te mynta lei ngam nang ong shuh ki ngan ong kumno. Mynta lei RDA ruh ngam da i shai thikna. Namar balei jong ka HSPDP, Bah Shakliar Warjri, Methodius, kim ju don sha rynsan. Pat ju i. Don tang ka P Pangniang marwei. Te ban ong RDA ka nga la i kham i jynjar hi kein. Ka la kham i eh khyndiat. Kata kaba nga sngewthuh ba nga hap ban kiar ïa kiei kiei baroh namar ba haba ong ïeit jaitbynriew kam dei kumba don ba ong mano mano. Nga sngew ka don kawei ka kyntien ba nga kynmaw ba hane lada phi ïeit jaitbynriew khie leit ban long MDC. Ym dei ban long MLA. Te ka kyntien ïeit jaitbynriew kam da mutdur than ban ong ba ban ïeit ïa ki, ïa uno u paid ba lymbung. Ïeit jaitbynriew dei ban ïeit shuwa na la ïing. Ïa ki khun ki kti, ki marjan marpa, ki para ki pyrsa. Nangta ïa ki doh ki snam Khasi hi. Ngi sa ong ïeit jaitbynriew. Hynrei ban ong uba kwah ïeit jaitbynriew un hap leit long MDC. Ka don kyntien ba ong mynta lem ba ka la dei hi Deputy Chief Minister ba ong ïa kata ha kawei na ki jingkren ke. Nangta don ki katto katne ki rangbah jong ngi pat kiba haba ïeit jaitbynriew hap leit long seng lehnoh. Namar balei ym lah ban ïaksaid, hap leh kino kino ki kam ban ïada. Ka vote UDP kan dang neh ha ka MLA ne ha ka MP ne kan pra ha kane ka MP? Te ha ka jingpeit jong nga kane ki area shane te ki, no, ki briew mynta ki la start. Ngim tip shuh mo ha la i jong i dong i shnong. Te nong ngan ong ngan decide nong ba ki la pra ruh ngam nang ong. Teng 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 hapoh dukan tu ki ïa sait khana pra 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 pra. Te imat kata ka rung duh sha ïing ruh tang ngam tip, ne tip ki song tang hapoh dukan sha ruh ngam tip. Te namar ba ngi shong kai mo ngap ruh pra. Nangta shong kai ne ruh ki ong pra, ka sha ba leit pra pra pra. Te nga la shu i mai kan. Te ïa ka jingpra bad ka jingneh kajuh jong ka party UDP hapoh Sohiong te na ka liang jong nga ruh ngam nang shuh ban batai clear ha. Te sngewtynnat ïa ka. Ki na ka liang ka VPP ki la ong ïa phi ban ïarap lang ïa VPP ruh ki don ki la. Em, ki shu don hi kumto ki khun mong lano lano phin eh. Te haduh ka mynta nga ngam pat ong hi namar ba nga lada nga shu phet wut wut na ka UDP nga dei ma nga u nongshet kylla. Namar ba ngi don ïa ka nongrim ban leh bha ïa ki paid la jong. Te ba ngin shu leh kumar ngim tip kane ka election MP kumno kan long. Namar u paidbah Sohiong u donkam ïa ka jingïarap hadien ba u la dep pynjop ïa u MLA. Ka MP election wat la ka katne mynta ka seat ruh ngim tip ba kata ka scheme MP kumno kan leit kan wan. Hooid, na mynta ka jaitbynriew te ngi dei ban jied hi uno u briew uba peit ïa ka jaitbynriew. Nangta uba i lem ïa ka jingjynjar, ïa ka jingshah ring sdot, jingshah tan. Haba ïadei bad ka jinglong jingman ka jaitbynriew la jong. Ïa kane lei te ngi la i pylleng pylleng hi, ym lah hi ban len shuh. Namar ba phin ong ba ka jylla jong ngi ka la kiew. Na ka liang jong nga nga la peit hangno ka kiew.